Ka Neutrap National Liberation Council HNLC ka sengking Atiar ka belasak ken bian tagi bor sarkar. Haka khatlai tari ukala lingkot arja arpusan kala pha ya ka Kyrwoh khubor ban penram ya ka jingkran u konrad ke sangma u menteri rangba ka jala Halor ka jing thau ya ki land bank hapo ka investment Meghalaya agency. Kaseng lingbau ba san kupar nong tra u general secretary kam publicity secretary kala ong ba jingkran u konrad kalong tang bandarap jat ya ki jingma ki ban mi na ka jingsem jaka ka agency henrei kumbalong hi kan bu jingma ka ba kraw ya ka hok lai lut bat ka hok long trai ki bin riu nyo trap kajing ai kular u konrad ba ka land transfer act karom shakta ka dei tang ka jing persang ban penlong e ki briu ban sngo sting jing mut jing perkhan kat ba halen dat pan an thau da ki lat ki lenti ban pendeko ban yo sok ban kurup jaka la ong ka Kyrwoh ula ong ba ka jing Thmu ka IMA ban thiet jaka hi ka yat lat bet ya ka jing Thmu jong ka land transfer act ka badon ban yada ya ki jaka trai ri trai muluk na ka jing sha thombor bat benrap ba ka jing ai bor ya ka agency ka sarkar ban trai kum ka land bank kan penduk jat ya ki rukam bat tan ra ya ki jaka ki bala penne da ka jing itho bat ka culture la bun spa snam Kajing ong baka IMA kanom yat lat yaki Autonomous District Council EDC ni ki kli senshar snong ka long ka batok peleng la ong ka seng ka bala kado baka day kijing persang ban weng ru yaki kendon ka 6 schedule. Kaseng kala ong baka jing penwandur ya ka IMA ban tray kam kum ka MIDC la ni ka MTDC kalong ka jing persang ban Ïalam Bakla na ki jing ma basisha ki bala ban wanra da katay ka agency. Haki benta bahap deng ka Kyrwoh uba san kupar ula penpau bagi khana haki ri bat ki jaka baper hi ki ai ka nuksa bakumno ki ni ki policy kin penjot ya ki ret pat bat ki wei pat ki man kajing keu ka yo ka kot kamla ban wan ha ka jing do nong ya ka senshar hi jong ki trai ri trai mulok ba ka jing sumar ya ka khando ten rai la ong ka seng ka bala ben rap ba ka jaj ben re nyo trap kala sakhi ya ki jing kular ba jilliu na ka benta ka roi ka par ha ki por men shwa ha ka ba ki briu ki banabar bat ki riu pau khmat ki khet ya ka jing man toy kat ba ki trash nong ki ket ya ka jing lot jing sab kaseng kala ong ba ka jing terwa wanra ya ki land bank kan khta ya ki riu lum bat kan wanra ka jing do jaka wat tang ban shong ban saru ki dom yo shu bat ben rap ba ka jing wanra ya ka IMA ka day bet ka jing tenra ya ka hok long trai bat ka riti dostor ki ben riu hinyo trap Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya